Iro itrai sesin pat ngai keble pi baru kerteng kepada bortam ke jong jisu te namar ba daka le video bahe kamlong syure te sebangam dairu kebre ku banang bestan te ngam nang re ban le ngahap hale ikiwe ngala hale ro kamlong re te ngala kwa pala ban ai ke tin ke jong uplay te henre ka sur kam mi re kumto te ngan ai no ibalengkot namar ibalengkot kalong te henre ini belengkot ru lada ngala ban aji hikai kan pensan penerang ba ya pi lang bagi niki hikai ki beret ki ban long jingkur khu te kamper la ka jrong ka lengkot ka te ka dok nut jongi ka ba ngi snap kum noi ka tin ka jong ublei ngi kran kum noi ka tin ka jong ublei ngi pentre kam kum noi ka tin ka jong ublei te ha ka video ngakwa pen man ai ini ji hikai i balengkot na Matius kala nong ka ban riu kani gir khot ka life saw ko ong kum ni snap pa na mar kani kalong mayan kini git khot bible kalong mayan ngala jukren ha ki por ki bala lek no la kham slem tengam tip na pedeng jo pi la tip ne em span kani ngala kren teng te ka ong kum ni na mar kata wat khuslai na ka benta ka bala shai na ba kata ka bala shai kan khuslai na ka benta la ka jong la ka sngi ka ba biang la ka jong ka ba sniu kamut kumno kani ka benta kamut bangi ngimdan kam ban khuslai na ka benta la shai ngimdan kam te bangin ki khuslai langi de ki ba piang ba bet ne ngi de ki ba yo tulap sarkar ru ngim jude re bangin khuslai namar ka bala shai ka ong kumno naba kata ka bala shai kan khuslai na ka benta la ka jong kamut ba kata kepala syai kala tip hi ban khuslai ban penbet penbiang yangi tengi ngimden kamre ban khuslai namar ka tin jong play ong ya kasngi ke ba biang la ka jong ka basniu kamut ba ka ka bangile ni em ka tahi kala khuslai ban a yangi ka bainong namar uwei pa uwei ubri ubatrain em uyo la ka bainong te kat kum ka jingbo bet ke jong uplay ru ngidon la ka jong hi ka bainong ubatre ya ka basniu ru haban yo bainong ka basniu te ubatre ya ka baharu hab yo bainong ka baha te kamut ngim dan kam bangin khuslai ngin chule be ka kamram ka jongi kum u kristan ngidon kam man le shibun ki na ka benta ka kerteng ka jong uplay kampat biang yang ngitang bangi la puli ngi haban le ngi hap ban yalap ya gospel ngi hap duai na ka bantai ki wei ngi hap ko ngo ngi hap ya kun hado bangi na job ike berkhot ngi hap kiat na ka ka ba long persya ka mon ka jo ublei ni em te kamut lada menta phi kwa ban thok ban chukor ban bam sap ni em te phi lakmen bha lada ngan bam sap man la ka sngi kamut ngati ngan sayo nong ngan sarus pa hanrei katu ka phi bam sap ni em katu kala khuslai hi ban siu ka bainong ka basniu yu pi ha ka we kisngi te kamut don pat ki briu na lor ba ki le sniu ki kwa ka bainong ka ba hanrai phile baha ka bainong ka basniu kala wan hi o ma benga phile baha ka bainong ka ba kala wan hi phile sniu ka bainong ka basniu kala wan hi te don bon ma ki ni kan thai ki ba shimi ki tanga jong ki briu ne em ki em ba hoi hai ki suk ki kmen hanrai dalawan ka tu ka bainong ka basniu ki pang hado ba yap ru kim yap im ru shu im janjar te kamut ki kordet ba da ki pha duai ki kwa pan yo jubab no kumto ten yo jubab kumto she eken ha ba ha por ba ki ya klim ru ki dang ya muja da ki paus nam ki ya muja ba ki tengah jong ki wei te onda ki la kala ka ba mot pat ki duai stayo artayo si benar benai kila kwa ban kia no hi kumto takata ka shong kamon jong ublay yo ublay ule yeno kumta ukloi ban jubab hanrei ki babon te em kuma phi hi pila pen up yo ublay em kapor ka bacrong ha phi pen up phi ya muja phi ya enjoy ha kapor phi le pop ublay uklam sempat phi yo ban ya enjoy te mentaru ha ba phi le sniu ondalawan kata kapor ka ban siu ka bainong ka basniu phi wat ju khunyum shu shakri ba ublay Supan map ikilai kilet shule kemen hau namar lada pilale pop shima palat lese ikamet ke jong pi pen kia shu tambai kemen sim jong pi on pen kia namar balai pila kala ka bamun
tang bawat nam dawa syuk ka babaha namar ba pindawa ka babaha kumno ken ha pila le sniu tilada pila le baha pat kata ka babaha kala wan ye pi balada pim yo remak nai ga jing ha ka met ru pin yo pa ga jing imam jikut tinamar kata lada pidang kendit ben riu ba pile ye kanu ka kam ka basniu ting ong ye pile no ya ka kam ka babaha kata ka babaha kan sawan la pim ko chu ka met ka jong pi ka men sim te kan ko hi namar we pila bet no pat da ka babaha kat bangidang ubleng umap yani henry wat chu ong ngala chakri ubleng ngala le umta balai pinkia surenga hatungan nang kian nai kali te ki e porok khoi ha ka por phile pop physically ngale kumne te kam long ka badai ngan I no namar kitu ki bale kini pop ki besar khai ki pop klim pop ki barang le tang si sin arsin ka kis jongki ru perang sting ki dang kham kloi ublei udang pen kia pada kamet jongki han rei ki don ki muja da ki snam da ki post snam ki penjat I longi jongki wei the way bala bet ka bas new te hap hi ban ot ka bas new lada pila bet pat ka babha what you up by nong ngan ye thu ye phi ka don bet ka by nong ka ban sa ye phi te kamut kumta tenga shifting yo ba kan nom long re tengan pen kut no te man la ka singi ngan sa ai no iji kai ibaling kot ba ra ka jing ka khu shifisia te wat ju khuslai ken lada pila le hi ka kam ka babha ka bai nong babha kala khuslai hi banwan rai phi la phi ongam kwa ru kalawan hi phi le sniu phim kwa ka bas niu phi kwa ka babha ka bai nong ka bas niu kalawan hi te kumba ngi le kata hi ngi hapan yo te pule bible ya ka lai le nong ha ka singi wat juduna phila ban pule shi phau at phau ru shikin ta wat juduna ban duai tu gi videos ki barem ki dang long snap tu gi ji kai ki bala hikai kumno ban duai te ruai hi tenggenta pila ban ruai si kanu kanta ru tang ba ban puli bible ban le ban ruai ban duai te pet bah gi ji hikai gitu ki barem te gi dang long bai tang ki ba upload thamai ki long shu re te la da pidon hapada ge jing tunjo pet ke tu ge ji hikai ke bangal ai kerteng kumno pin job ge jing tunjo tu ble ge jing suk nyo ban kur khui phi bara khoi ya roi trai